Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Style away go, she don't know my name now. Style away go, she don't know my name now. I said bailalo, I said bailalo, I said bailalo, and we dance. Style away go, she don't know my name now. I'm like Ka MDC jong ka Umsning constituency ka kong Magdalene sau kumi maulong ha ka khat khandai teri unai wing ar hajar puar kala pli pej ba e ka sem up kali ha ka Shnong Sohlaitrim ka baha bhapo ka Umsning constituency Ribhoi district kani ka sem up kali ka dei ka bal amang lupa ka scheme special assistant ha ka jinglot ka balakot shilak tingka jong usnem ar hajar khat phra ar hajar khat khandai ha ka jing pli ka ni ka sem up kali la sakhilang daurang ba Shnong uba shngan ku par singkli ka kong kentiu nong si kinong elam Shnong bat kenthop ki paj ba nong Shnong jong ka Shnong Sohlaitrim Kalat, dan kapi lang Shnong, ka, sem up kali ka, sini dapat Tengah shimba ka baro kadi ka jing peniat ka basta jong ulay. Bag pi kum ka Shnong pio ban saki, ha kani ka sngi ka pamenta, ya ka sngi jong ka jing sa jing kan mau. Ha ka ba ka Shnong. Bat mangar kum ka seding MDC, niyo pat ban peni ya kita kikam. Sya ka Shnong ka thau. Habing niyo ban pli ya kani ka sem up kali la ni ka passenger ship. Ling ba ka MDC scheme ba jongi. Ikermen scam ba iki babaha. Kabing idon ban terwa. Ban ai kata ka jing syakri ka babaha iki nong Shnong. Kabang ikren na ka sngi ka baningkong. Habang iwan siya Shnong kitaw. Iwan siya pi kipay bab. Kinong Shnong. Ban ay taga jing kular jong jing etray lang. Padashi siya. Deling ba ka jing pensngop. Ka jong irang ba Shnong. Ling ba kishiti. Ka ba mai ilapen i. Balay pensngop. Hanga ya ka jing don kam. Hang ni hapo Shnong hataw. Ling ba ka takasem up kali. Ikermen. Baling ba ka di kasem up kali. Kanlong ka jing mentoy ka bakraw. Kinong Shnong. Ba pi ay kata ka bor. Hakirang ba Shnong, kajing yesu tu jingmut, haka Shnong katau. Wat ong ba ikong, di tangi MDC ni kapor, iay tangkat ni kamut kalabiang kalakut en. Kajing yateli, kajing yesu tu jingmut, bat penyar ni kakam. Banwara kajing yade, kabakam baha. Kanutam, pi ginong Shnong pi angnut ya kani ke. Kabala kajing yalam lenti kajong ublay, kabala penurlong haka ni kasngi. Nga nalabi nga numla bantip ikajing duna ki Shnong kitaw. Lemda mapi ginong yalam Shnong. Lemda irang ba Shnong pensngap. Ya kajing kaba kinong Shnong kimat. Kiyat lenti. Dan kinong Shnong kajing don kam. Kajong ki kaba kamat. Na ibor ijongang nga numla banle shibun. Henry ay kajing kular kaba skem. Banga don hasenda kajong pi. Kat ibor ibarit kum kata ka MDC. Ngayo pat ban pasyat lang. Ban ay lem. Siya kinong Shnong kiba iit, kiba trang, nakamenta kabaha kamyat, kayo kakot, nam ta kinong Shnong hibaro ko way.